paralog alegi ne page ya ka program ka badai shibit men berlasai men step pat kumbangi letip pakarawan jonga group stage lane kata kamach dewan kalakut menta men step shibit men on sedang sakamach de tu lane kata karau tu jong ka group stage pat kitim gi bayalek kai ningkong jong kamach de tu kadai ka tim jong ka group A kata ka Czech Republic Persia ya ke South Africa pat kane ka jingel kai shibit men kandai ka por kandai siteng pat kane ka jingel kai shibit men kan long ka jingel kai ka be itanat ha namar baro arteri kitim kidan comeback ya ka nam job pandon ka jingkan man paki yo ban qualify sakarau 32 lane kata ka knock out stage namar kano ka tim ka ban chalim shibit men kan siam jinge ya ki ban qualify sha ka knock out stage namar ki hapan ya kompet pakawai kari ka babat ka kedan balai jong kawai pakawai ka group pat napteng barok kine kiri ki babat ka kedan balai on jetang prateli kitim ki bahe pontam ka kedan balai ban qualify sha ka raw 32 lane kata ka knock out stage panamar ba ka South Africa ka Czech Republic haka jingel kai baladap jongki haka rawan lane kata ka match dewan kila shalim no perkumta haka mijakin pon kidang don mar 0 point perkumta shibit men ka jingel kai kanlong ka baya khaj bha namar baro arteli kitim kiton comeback ya kanam job lane kanam ya khaj padhaden kane ka jingel kai pur sa ka jingel kai jong ka Switzerland Persia ya ka Bosnia haka por khat architeng men pat kane ka jingel kai shibit men kan long ka jingel kai ka ba itanat bha namar baro arteri kitim kiton comeback ya kanam job pakin don ka jingker man pan qualify sha ka raw 32 namar ka group B baro sauteli kiri kilayo mar shipon padhaden kane ka jingel kai bor sa ka jingel kai jongkari Canada pat kari Qatar pat kane ru ka jingel kai kan salong ka jingel kai ka ba itanat bha namar baro arteri kitim kiton comeback ya kanam job pandon ke jingkan man pan qualify syakarau 32 nomor kumbangi latip bah ke grup B baro sauteli kitim haka jingil kai baladap kata haka match dewan kila kod ka jingyak haj para ka bijak handphone kila yo tang mar shipon pat kano kari kaman yok khur ya kanam job shibit men kidon ke jingkan man pan qualify syakanok out stage lane karau 32 bat kane ke jingil kai kandai haka por lai siteng men step padhaden kane ka jingil kai pur sa ka jingil kai jongkari Mexico pat ka South Korea haka por rusiteng men step pat kane ka jingil kai lai kalong kap kham itanat pane kine ki wei ki jingil kai namar kano ka tim kapan yo ya kanam job lasai men step kin sa qualify be direct sakarau 32 namar kine bar artli kitim haka jingil kai ben kong jongki kata ka match dewan kile khore kanam job par kilayo mar lai point pat kano ka tim kiyo kanam job shibit men kin sayo nru point pat kumta kin sa qualify be direct sakarau 32 wat laki dang don sakawe ke jingil kai ki bakin sele kai te paralog kanekin kadai ka program ka badai shibit men berlasai men step te paralog mentakas ngitang kine ki video ki bakin diat kublai shibon